Ka Khasi Otter Society ka seng kinong thokot jonggari Khasi jantia haka laipo tarik unai lur arja arpulai kala la ban pendap ya ka ka bakala temu ban pen sawai ka jingdawa penrung Ktien Khasi haka kernet bapra jonggari ti sensyar kari India na jantar mantar New Delhi syaka Sorkar National Democratic Alliance ka bala lam khman da ka BJP hapo ka jingalam jong Narendra Modi kum menteri rang badu kari India ka Khasi Otter Society kala la ban le ikani hadu ban penlong ikani ka jingaki hajantar mantar da ka jinga kershan jong ki Khasi ki basa sa Delhi ki badan haka kanhon hinyo trap Delhi Association badru ka jing yo jing kershan lengba ka Sorkar jala kerpang na katanat arts and culture ka KHADC bat ka jingwan ai jing kershan jong ki menteri Sorkar ki MLA ki MDC ki seng bahalang badru ki riu syampang jong kari Khasi jantia ki basa hakeleng kari India bat ki samla puli ki badan hanong ba Delhi Haswaban net jantar mantar na duk arp khandai tarik unai lur arja arpulai las dang ban penlong ya ka national seminar halor ka Ktien Khasi ka thok katar bat ka lariti ka balawan ban ya merjing mod da ki riu syampang kinong hikai Khasi ki bana ki skol ba paper bat ru kinong thok kat Habapoi hajantar mantar kinong lam ka Khasi Otter Society kila kran ban pen sawaya ka surjongki syaka Sorkar India lingba ki lat pathai kubor ki bana nong ba Delhi halor ka jingtmu bat ka jing ang not jongki halor ka jing wan jongki kata hadien saupo Snem jong ka jingdawa ban penrong ya ka Ktien Khasi haga kernet ka bapra jong ka riti sensyar kari India The Khasi Otter Society from Shillong Meghalaya representing the Khasi people and the Khasi language spoken in the Khasi and Jaintia Hills is here to because we have been demanding for the inclusion of the Khasi language in the 8th schedule of the Indian Constitution. This has been a long pending demand. The Khasi language is an associate official language of the state of Meghalaya. And therefore we feel that it deserves to be included in the 8th schedule of the Indian Constitution. Besides that, it is a well-developed language. So it is a well-developed language. It is being studied in schools, colleges, and the university. And many years before, it was even recognized by the Calcutta University. It has produced many scholars. It has produced many writers, well known not only in the Khasi community but also nationally. Okay. We feel that it is high time for the Khasi language to be included in the 8th schedule because there are even less developed tribal languages that have been included in the 8th schedule. So why not the Khasi language? It is in fact that there has been no assurance that we are here to gather awareness, to start our mass national movement in order to achieve our goal. You see, as Mr. Paul Lingdo, the Honorable Minister said, the Khasi language is the only Austro-Asiatic language from the northeast, so it deserves to be recognized. Santali which belongs to the same class of languages, has been recognized by inclusion in the 8th schedule. So why not the Khasi language? And mind you, the Khasi community follows a very unique social system, which is the matrilineal system. It is very rare in India. So its language, its culture, its literature needs to be preserved, needs to be encouraged, needs to be recognized by inclusion in the 8th schedule. And besides that, you asked us about criteria. We have all the criteria. In fact, we have prepared a documentation to be submitted to the central government, wherein all necessary justifications are provided. We are hopeful, and actually there is no reason why the central government should not recognize the Khasi language now. First of all, in the very first Constituent Assembly,
a person from our community, JGM Nichols Roy, was instrumental in making the sixth schedule of the Constitution. So our people have contributed for a very long time, not only in the state itself, but even nationally. And also to emphasize the point, because you're saying why, you see what happened, we have been talking about the language families in the country. Now, we have the Indo-Aryan language family, of which is the largest in the country. Then you have the Dravidian language family, which is second largest in the country. Now, Austroasiatic language family is the third largest language family in the country. But so far, only one language from the entire language family has been included in the 8th schedule. Now, a fourth language family, which is the Tibeto-Burman language family, which is smaller than the Austroasiatic language family, 2 languages have been included under the 8th schedule. So I think we have very strong grounds for requesting the central government to consider or request or demand for a language to be included under the 8th schedule. Because looking from the language family and also looking at the contribution of our people nationally, we can see that we truly deserve to be heard, and the central government should take a much more loving, caring approach and treat us as their children, so that they hear our request and actually accede to our demand. The award was bestowed purely on my work on Khasi language. In fact, if you look at the caption during the investiture ceremony, you can see that it has been written. The recognition was on my contribution to make Khasi language known globally. So not really taking anything, but I think the very fact that the Padma Shri Award, it's a 4th civilian award in the country, has very been prestigious award. Yeah, it is a prestigious award, but I'm not saying that for me, but for my community, because all my work has been on Khasi language, Khasi culture, and Khasi literature. So therefore, it's very clear that the government of India has recognized, the importance or the significance of this language. Hakasngi kebayaki ajantar mantar nakaliang Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ulayo banyak keren bat ki Menteri Sorkar ki bekentop yo ba pol lingdo ka kong amprin lingdo MLA uba medba lingdo uba Tibor Patau MDC uba Tita Starwal Khan President ka Khasi Students Union uba Lombok Star Marngar President ka Federation of Khasi Jaintian Garo People uba Dundee Khongsit baru President ka Hinyau Trap Youth Council uba Robert June Kharjarin. Hangni banga pangidon Menteri Sorkar na po Sorkar Meghalaya Democratic Alliance belong to economic mat segi yang darbar thawai kong amprin lingdo kong amprin kila pahicuni ke pelong ipi ban poi sekani ke jaka kata mangilai i pi ba pindan nadu nden kasmi badminton kasmi pi pinkot bu hangni ha jantar mantar ka Ktien Khasi kadai ka bason bahaya kadai kita but ngahi simet ngasngoba ndon politics ndon shu kanu ka kendon ka banla ban penyaklat yang ngahi simet but kata kejing ya san na kabenta kejing itu jom ka Ktien Khasi kata kekenit kerja jom Constitution of India. Ngawan klaim dan berkan, ray ngawan dah kajing kit lang. Idai banyak peli kawai. Nga laban kami kebenta bang wilayah tho ya ka application syaka Sorkar kami nadu hajar khatsan ter. But kata kajing don jonga ka cabinet adu itu ki Snem ngila yo ilupa ba kajing wo nia kalong ke besyirke kajing wat daw kalong ke besyirke namar nadu itu ki Snem hadu kat kini kisni ba menta shen hadin bangayo lat biang bangan syakjit bat ba jong konsumsi bat don benta ka cabinet ngayo i kijing keli kita ki queries ki bawan ng government of India kim sim dapher kumapulong hak Islam
ha kajing ni gajong nga ka ba marway ngayo i bale si kadon kaway pat kadaw ka ba kam kraw ka ba le si nim yo ya kata kajing ito jong ka kantin kasi ka kulit ka ba kraw ti ha kini gisli biang ngala review ya kita ki matters but ngala shem kalong kumta Nilaya kendi Shen yo Prime Minister Jongkori India banganyak selop banyak friend ya gikat tu kat ni gijing dawa jo kecela kebala syusngap Mynthi da ka Sorkar kami bat kata kadai kawai kaba ngayo ciptik ba it is difficult kalong kaba badyo ya ka kata recognition Hanga sibet hi ngatip ba kumbala hikai lupa ki mansua ki long chua jungi ngim dei banchu sia ka violent pa ngidei ban shim ya kata kapat with intelligence ngidei ban klan ya ka rukam tho ka jungi ngidei ban klan ya ka research ka jungi ngidei ban klan da ka kulom bat ka jabi da ka bormen di sisin bangayo kajing tip baka Khasi author society kan wan chedeli kan pelong shwa ya ka seminar ban penpariang mo information changi ki ngap bat ban but pan da kane ka protest ngawan man so baladi Claim expect ya kanu recognition dari naman bangala don hakani galinti masno kadai hok yang ngabanguan kani kajing ya fight na kamita jong kajing itu jong ka Ktien Khasi ha ka kernip ka bapra wada ipa jong nga iba Peter marbanyang perbidang long MP Hakitu ki Snem langap baklanga ki 92, 91 ki 89 gitu ki Snem ki pakiju ya keren iparu ilong very close ya ka subject of recognition of Khasi language. Pat nga ngaw ka pride ka bakraw tam ya kanu ka jatengre kadai kajing itu suak ya ka Ktien ka bangia keren tinga komen banganuan hang ni ban ngan yai don lang bat Khasi author society bat ki NGOs bat ki way de ki bawan banyak keren banyak kana ya kam kasin ka baning kong ka badon kum kanika idea bawan jajak kan mantan ngangas ngau nginang beteng nang disakman bat nanganget baladang ya teli lah kan koi siya kata Lada pila ban pentemau pelalong Menteri Sorkar ngadu kaba thai kata tang hadien katun Snem kaba pila sajir kum kana nikmat hijuan shedelhi harangkat ni baka kenhon Menteri atau adu kade kasian kaba kado thai limba inum yekren kaba grik Sorkar jongno ru ndrei kum pila da pila ban kenmau kum ka Sorkar jelabo nilawan kani lambak langa kala day lupa kasin kabahnriw sin lang lambak langa ngala nong Meghalaya assembly election not less than 6 times nilayawan si Delhi but manakani biang kadon kum kata kajing ya kana ti hagi kisnem gi pamanswa ki ong klan ya ka Ktien jungi bakam day tang kata ka Roman script nri bangila adapt ila ka jong language Khasi author society gilale kata kila dem identify kumno ka Ktien Khasi ka pair na ka Roman script kataru ka di kuway ka gray area baka Sorkar jelak ka sumudur baka Ktien jungi laya keren balawan dagi missionaries pan baptizing pan idon kamban ing mani idon kamban puli Bible isu adab na kata repindapen akan tu kot ka bapni menel kasni di Dr. War Milapit to pakot bapuni Dr. War clearly ka indicate bangi don la kajong the authentic language but day tang ka Khasi kabashim ya kata ka basic Roman alphabets kadai ru ka German language kadai ru ka English language but gidei gini ki languages semang iyo so menepi dada pinwan akum gini ki semana
Kimyo information ka bagya. Ka ne ka seminar ne ka lang kaya ka shibon. Kata ka de ka jingjob. Namarngi kum kinong ya lam ni dan kam ya ka information ka belong real, accurate, substantiated by research and theory, not just emotions. Emotions alone will not get you anywhere. Kata ka bang ayu ka baca, hakam ka ne ka por, 21st century, ka movement ka along very matured, very deep, very intelligent. Habai day nama pilon commentary Sorkar ka bakmi katanat law. Keminta mar yinum hoi pidon hasenda abad commentary ramba jong kajala. Atu pin snow nam shu bakla day ka por ban lej ban pin snow biang. Nama ngilawan hadu jantar mantar. Keminta ban lej pat daga Sorkar pa syaka Sorkar India. But shu pentip yapi, man shu pentip yapi hang ne. Baka cabinet jongi watlang idang day ke cabinet ke batang nyau prabanai. Ngilaya kana ya kani ka agenda labon se. Okay. What done kum kata ka jingsmo baka cabinet kam shim ya kren bat kalakla. Kumanga ong ipi hakini kindet banai balade kumba ar banai duna. Ngilawan lang bu menteri rang ba. Banyak keren bat prime minister shwa bo unlek saka election ke jongo. Benang sngoba shimno yang kali ke agenda mentah ke kenti. Ito mentang ila UI special session kalakun. The amendments ki baki wanra, the amendments baki la propose ki ladat. Next session we have one dang shai dang klo. 92 from what I understand there was an amendment. 2003 from what I understand there was an amendment. It is correct to have another amendment in 24, in 25 because it is required. Kumangitip 28 or 38 languages already in that list, waiting for this recognition. Not fair, but pen up yangi. What pen up yangi bakam don object show. Okay, to kabakadu pat PE balada kini kim trekam treken upat kalat kelinti. Ngihap don no nakaway ka working group. If you remember in the pet ya ka history jong ka statehood ka jongi. A working committee ka de ka way ka Ktien ka baklan bha nakabenta ka state of Meghalaya tam ki Khasi jenti hal ko. Ito ka working group, the think tank of JJM Nichols Roy, the think tank of Martin Ryan Machao, think tank of DDPU, BV Lingdo, PG Marbanyang, Maham Singh. These were the stalwarts. We still have Ba Stanley, who's still there now, Congress. We should look for these leaders and ask them, what was the magic? I think we have to take it beyond a political will. Because you need to make inroads in the different ministries. We need to isolate yung subject from the politics. Hindi bandan politics kabaya katay. It is not about one political party or one NGO that's going to be victorious. Hindi bandan ka join. And it should be a peaceful, intelligent, research-based demand. Minta hangi bat nga don President jog United Democratic Party UDP bakumjur bolong MLA jong Kamairang constituency. Pamit ba kay ka ba pulong ipi bandon hangi hajantar mantar minta kasni. Ay ka ba pinwan ban ni senran ni kini Khasi atau society hakajing dawa ka jongki. Eban pendrung ye Ktien Khasi po ka krenet ka ba kay ka jing angnut ka jongki. Sokmen cibona ya ka jing khot subhana ka i President jong ka Khasi atau society iba Dr. DR Longlait hakabedi bat kani ke program jongki ke bagi organize tentang si ani ngasim makane kalong ko wedi program kiba ngaso ba kalong ka senjam ke badan kam ha yang iku state bro ko ling ba kadu kuno ka organization bal ngayu i ba kani ke ka organization ka badai biang ya ngi kum ka jabin real ban sim ya kani ka senjam hakabedi ban pen wanra ya ka jingtit ya ka jingkhang om tang na jangai na po ka state nre banwan hado ki jingkhang jong
ke Sorkar India hanya po Delhi. Ikan ni kalau kesin ke benda kau ke bang ayo YouTube bakal ada kira pelong ikan national seminar jong ke Khasi Auto Society hapo Delhi. But akajuk ke po bagi pelong ya kan ke peaceful demonstration kamu ke jing pensngau kali ke jing dawa ke jong dah ke ba ni penpau ya kalung bakal di sok. Ki kini ki jinga linti ki jumpi ekonomi kmat ki hadu katno ka Jingduhnong ya ka jela limba ka jingbom don jung Ktien Khasi pok net ka bapra. Di sisen ba kalau don ke jing itu lengba ke jing tentup ya ka hapok constitution negeri India ke seluruh negeri India dan sibon ki ki balong ki jing toy naga banta jongi kum ka jing beri borok aga beri bat ki kam ki jam ki ba nakaliang jong ki ke Sorkar India kan hap ya ka ban le kum bale le mi ki ki Ktien kan ne kan long kawai lagi jing toy bedon kam ha bat kan long ru aku juga por kata ke kabu na ka banta jong kejat benda kita bam lah ban kot war ban poi ha level ban keren de kiwi pa kita Ktien de ban pen slow ya ke ke baki ki don kum ki no so jong ke India dala ka jong Ktien ke jong Philam nu ka seng riulom ka ba don ki ba bondo ki MLA hapok king do ba thoan. Ke ka benta pat jong ka seng ga jong ki hakabede kani ka jingdawa kabala lam khmat da ka Khasi Auto Society. Ya kene kum kinong yalam jong ka party na kene ka political party na so badong ba nila simkia ya kene natu ki pol ba machwa ka po jong i Dr. Don Roy kong kwa Edward le ila simkia ya kene badak po ba i idong kum lampang speaker jong ka assembly kade hakato ko po ya ka ba kene ka resolution na ka banta ban sim ya ka rai kum ka house ngiladap ban le how to stand dia kum ke jumteng nah ka bede ba ka tu bat ka long ru ke jing angot jongi kum kino so long bat kum kino yalam jong ka party ha ka assembly ba ngidon kam ya ka banyi simta om tang anak ka ka party ndai banyi simta lam ha ko kum kini ki program ki ba organize da manu ki balong kita ki organization bonra ya kata ka jing angut joki ban penolong ya ka jing pendong ya ka Ktien Khasi Ni lada hadu jantar mantar ni lapoi lada kam urlong kata ka jingdawa ka jong inong no ka jingdawa jong pat ba ka Khasi jeng ta ka kilat kelinti ki ba khaddu ka ba ngin pen poi ka Sorkar India. ngayo i ba hagane ka kenti banta ngam i ba kandon kono ka jing i Atiar na su don hai jing so jonga kita jing so permen ba laku kono ka Sorkar India kan juba ha ka bele bat kani daga ba pensiong no rim ya kata ka merit ka bangi kum ka jelah ku ka jadi midon na ka banta ya ka ba kesan ya kata ka jing dawa ka jong kami i ba kandon then re nganum bo ya kata ka walong ladakam ship dengan someone on ba ya kan ke jing dawa ni nama ka don kono rim bang ni pensan ya ka halo ino yo bo pe nang meneng ada i ka ko ka kwat the right to the top na ba sam mau kam super yo kopi ngai ba kinda ka chok pe manu malang tu ngai ba kadon ke benta ka badon apa ka bangin haban so tu e ki subject aka ba debat ke bangin ni tolong bani khmat ya ka department ka ba ngabat ka department of arts and culture ka ba labai tingka ban organize ya kani ka national seminar bat mentangi dan hangni jantar mantar da ka thong ba ngin am sakut tang ha ki jinge keren ha ki sau kunro re nginon hangni hab bar abashai habashit ban pen snow ya ka jing shong nya jong kani jing dawa ka jong Khasi Auto Society ya ka ba kalong well documented ngila biang ba ki kot kisla bat kini ki kot kisla ki dulir ki bangidon ki la penkesan ya borok ki benta ki bedai bat kajing kentup ya ka Ktien Khasi ha ka khrutnit ka bapha jong ka constitution jong kari India ti ngi don jing kemen khamtam haba kedon hadu lai ko pra teli Ktien ki ba ki ong kedon under active consideration lani ki ba ka Sorkar kadang ni tu ha ti ngi kni lenti ba kani kan bam tuar syu bat ba ngin la ban penti kena ba kani kanja haswa jong kajing thau kajing jit ya ka parliament ka bat mai hakas number 1
hangi ban nga menta ngi don pat o MDC nang ki na po kasil sa ton Muslim Council ba tibor pathaw bomi khmat ui kawi constituency molai ka yong ki bod ki nong sang ti gi dei ki khasi ba tibor kei ga pelong ipi kumu MDC ban poi hakani ga jaka jantar mantar ti gani ketika lat ba snow bagan badan doktam bangin yo wan na mamba jogri ke jongi ban snow ya ke jing angut jongka jabri ke jongi naga benta bangin yo no ke jing itu ya Ktien ke jongi ke ban ko HDU tingde sotanat do mabros kata ibon ki jing keren ki jing yang ut jing na mabede ba jing ko ni ke sukut tang apa ke jela jongi regni ke sin ke benikong ba nagalek jongi hangni ngilai wan lut baro kawai nam takajat beli bangin wan berpusau ya kini kita ngelam juga di kecil bang kuah ya kecil angut berpulung no kecil Khasi kum ki MDC mangi minta ki piawan na kajang na jong ka parti ka jong pi dari piru kemudian hado ka konsil ka don ka bentaru lala la dari banyak keren banten snow ka Sorkar India dina kaliang jong konsil jong ngiru gidan kecil sukhya bede begane mentagi yang ni wan dot naki MDC ni parti tendre bangiwan nani ngiwan nak parti ngiwan kamtan ngkong do nakabenta kami jai beliau kum kawai nakabenta bangin wan ban don betalang bak Khasi atau society mo nakabenta ban penting na ban yo no kecil itu ya kami Ktien ke jong Tinagaliang konsil ko mga kili pi hato kaipat ka benta ga jongka makan ten snow sa skor ng Sorkar. Hoy, nagaliang ka jong nila yakran na gini ba gidan kam bangin yakran po ka house nagabenta kanong nagabenta la nagadan kam bangin pas biang sa resolution nagaliang jong ngiru kum ka house nagabenta banyo itu kini ban snow sa Sorkar jela ka jongi rekat batka batni council banginuan bapusno hagani ka Sorkar kemi ka jongi khnang bangiyo itu ngadon minta hangi pat bat MDC nang kina po Sora constituency ini ladingi keren ya kata Ktien Khasi ngiju bunsin ngiju ong ba kadiling ba constituency jong ni MDC ba titos kan ka bangiyo snoi ta kasur keren Khasi ka bathiang ba titos cái jing angnut ke jong pi i minta pidon hang ni po jantar mantar le pi i nem bakani ke jing dawa ban pendrong Ktien Khasi po khnit ko pra kan urlong tai kini tinti ni kong ai blai ti nakaliang ke jong nga wan hang ni ndai te bangawan marwei ndai nga wan lang ru ban represent yau pai ba jong ka Sora konstitusi umba pitip ba ka Ktien Khasi pembalong mentah ke bakia keren ketika Ktien pedeng daga Ktien Sora dengan sorong ba awan hani ban penpaulang ya kajing sngol jong ki ba nong tong snong jong Sora konsti borowe ba kidon rengkat ban ka Khasi atau society ban kersian ya kani kajing dawa ka balabun bun Snem ban penrung ya ka Ktien Khasi hakat kernit ka bakra bat ngakermen ba hakani ka kenti abang iwan hakani ka jaka kabajulong kawe ni ki jaka kabaki bun ki seng ki kedun ki bofer habaki kwa ban pensngau haka Sorkar India kamut ngijuyawan ban lum hakani ka jaka tengange kermen ba nangni kan mi ka kubur kan poi ka kubur si tendong skor ka Sorkar India ba kala dei ka po ba ka Sorkar India ru kan pediang ya kani ka jingdawa pilong ru nong mi khmat hang thie po dis council kumu leader of opposition minta pidon lang bat ki MDC ki jong pi hatu ka ka benta jong council pat hatu ka donne mi ka benta ka jongkar ban pen snow sa ka Sorkar India bai de kani ka jingdawa oh kila don ki cap ki ba akaliang ka district council ru ki Snem ki baladep kila pas ya ka resolution akabat pen snow ka Sorkar Meghalaya bat punjur ru ka Sorkar India ba ka dei ban pas ya ka resolution bat ba ka Sorkar India ru ka ban pediang ya kani ka jingterwa nakaliang ka Khasi atau society bat perlum haka kunet ni de kai pat ngatai ki klik pado kilat dinti ki bakhat do balada ka Sorkar India kam penpei la ka jong ka skor ka jong ka ngatai kilo thai kilat kin kum tum ngilam kawai kalong ba ka Sorkar Meghalaya ka ban ai de ka resolution ka balong syai de ba kata kalong ba ya ka Ktien Khasi ba kata kalong ba kum ka jaj benreu nyau trap ki boro kawai ka di bandon kawai ka jing ya ki paj ba hang te hampo Shillong akaba bade banyami de paj ba bat nari Khasi dan tiah ibro kawai kamu ka brim nyau trap ibro kawai ba kandon ka jing ya ki ka ba hamjur namar ban pensngau ya ki skor yang Sorkar
Hangi ban ngangi don president jong ka Khasi student union ka wei ne ki seng jong ki seng samla puli ba lambak star marngat kai ka ba pelong ni pi ban poi ha kani ka jaka men ta ka sing mangi I ba ka don ka ta ka Jingdawa ya ka Ktien ban penrong ya Ktien Khasi hapo ka kredit ka ba pra jong ka Indian constitution de kai ka ba pelong ni pi banadu Shillong pin wan poi pin ka jaka dengan kajing poi jong Khasi student union hakli ka jaka am ta singi ne nong ba dari hadin ba nakaliang ka Khasi authority ka pentep langsung I ba ka don ka kajing ki dan ka national sunang na sedang berjalan. Dan rai nakaliang jo ki isu ki sim ba kani kam isu kamat ba kamai ko ki isu rai na duk ning lam par muswa sim ni kini senjak adin ka Khasi association rai nakaliang ki isu kala benrap kini ka sim kumui kamat ka bangi judawa na support kolong ba ka Sorkar ni akan itu no ki si ka ing snow ba company ki jing ya kendu ta ka si ba khantam kolong ka jing lum lang ni ka sing so ba kadai ba ong ba ka sur jong khun ka si ka sawah ko ngam ba dal I ba kata kolong bangi don kam kerti bat ka bede hok lu bat bosong long remba Ktien Khasi marung no network ra constitution gore India kum president jong ki seng samla puli kai ka Jingduhnong chisha na ka jing yo ban penrong ya Ktien Khasi bo net ka ba pra ye ki samla tapi pet bat pai bat ya ka jing bom yo la Ktien Khasi kan rong network ra semua ba ki don subun ma ki abun ba ki le fikran le ki exam ki pun exam affair I ba ki wei ki tham le bha ba tham la chu ma ble ki tho Ktien na jong ting asu ba kam dei tang ka jing man toy ye ki samla pule hen dei asu ba la Ktien Khasi ka rung kret ba pra kan dei ru sibun ta ka jing ni jing khang ban samla ki bala biang puli puthi ba kham nang kam sa lok sibun ta kin yo kalat kam jam masin ba klarung Ktien Khasi krang sedon kam pinong pan kalan translator asu ba kata ro sibun tai bin ta ba kapila nanti pun samla pin yo ka kam ka jam ting asu ba ka ni ka jingya nanti jong kham tam Khasi authority kini so ko kini Snem kani ka isu kam de isu jong awai kan hon dengan so ba ka isu jong baro bat nget ba dadai ki badon haknu ka jeli kham tam badon ko bosin sha ba pat ba la pun kup je ka mohor ki nget ba kinang khamlong agresif su ban penting kenapa Ktien Khasi ba sekarang dia ban pungu Ktien Khasi dan pediang no lada hadu jantar mantar ngila poi bandawa penrong ya kini Ktien Khasi po net ka ba pra kam urlong na thrai kum ko wei ni kiseng samla puli ka bangi ji ka ba ktit ya ka mensiem jong jet pen rio bangi de ban wan ha ka wei ka shatri ka ta ban snow ka sur jong Jingdawa ka jong kai tai ka lat ka lenti ka bangi de ban le nga snow ba kilat kelenti kita ki strategi nga snow ki bun ba hap ban ya lenti nak wei bentak suai pat bentak ringa syong tang kumni ka wei hadin ba ka Sorkar pareng kelami no ba ko island no dari India kalau penon kam pergi sulai penon kam dokuli pan pen ko ngu iya kita ki hima Khasi ban ya snow ka India andai ngi wan benne mentah kan dikasingin jakabat la sapo tu dikasingin ya nanti ikam dawa dokuli dengan dawa tanda kulam angkat bekasur kebalong kani kari sensya pak ba tika Sorkar dia ka hapa sofu kata ndai lada kadang ye kumar dia bangi dawa tang ban rung ka Ktien ndai kat namaki ile ka bo ko sang ngimpa ban ya kli kata ka sturin ta paket ngi ong bala dep mendingi sang perkhat ni da kalong ni pate long ka kren sai ba ka Sorkar dia kadang ye teng ban thambor ikun ka bri ni perap mar mene nong ba Shillong na kaliang ka seng ki isyung I bekila liwa ki banar ki per pha ki jaka keleng po sor Shillong hatung ila ban ong kani ka de kita ka jing sedang jong jing peteng jong ka seng ya ka ban pen snow ka Sorkar India penrung no ya Ktien Khasi po knet ka bapla hi ka jingwa na kaliang jong ka Khasi sudian ni tu ki klek ha no ba Shillong keleng ki pen I ba ta ka jing yakhi kham tam mata ka si ka to ka kam dei ban tang ni hendak ban jialang po jala la jong kam tam po no ba Shillong ban pen I ban yai pen kemau ru wat tadi nong an jong I badan po sket triat ba kiri ban kemau I ka resolution ka pas kiri ban yai teng nama teng ki ong la ya keren tep ya keren ya keren ka tang tep handai ngin yai pen kemau na ka por ba kani ka kam kalong badan kam kerti ba kene kam kalong ba song hok chunong dem jaga jat pen rio ba Ktien Khasi merung no namar kuma keren na support kham tam mending orang ong ba ikam dawa ya kata kemat ong sabar na constitution dari Jingdawa perung Ktien Khasi ka dai apo jo constitution
Tengah serai kita Sorkar dia kibadai kita nongkoan kita kampa tu. Tadi kita ni kentak kita iba. Kadon isu net juga se kita snap tu buat data resolution. Makin hidup pungut kita nongkoan kita lagi pas. Menta hangi bat ngapat idon president jongka Federation of Khasi Jaintia and Garo people badon di concept la bani thu menta phi bat kanhun ga jongpi naga seng ga jongpi menta pi don ang jantar mantar naga e ga dauba ga ba phi wan poish kini ga jaka ka tauba ka pelong im ka sang bin wan hani ka jaka hani ka madan hani ka ransan banyak nok tilang bat ka Khasi Jaintia Pathol Society namar kami ka jingdawa ban itu no ya ka Ktien ka jongi Ktien Khasi hak net pakra jong Indian Constitution kadi ka jingdawa ka aslam gi bun Snem te ngaso ba kadi ka jingdawa kam ka pakra wangi ko ka jang di banyo no ban itu ya Ktien ka jongi nang ba kadang ka Ktien ka jing pertama ba ka Ktien ka im mo ka jai ri te de na takadaw ka pelong ini bangin wan hang ni te ngi community ba hakan ni ka khilap o manta bak Sorkar India kan sigap ya kan ikijing dawa ka jongi kila pishim ne ambalada ka Sorkar India sapho tli kisnam kila ya kajila Meghalaya ngila kinjo sanpho kam tli kisnam lada kam pendri kam lani ban pendrung ya kan Ktien Khasi po net ka pra ngin ong bakla khen yangi kamshim makade ka kami yangi nekade tang kamina ya kami Meghalaya pi hai tai banta lada ka Sorkar India hakani kenti kam snap ya kan ikijing dawa jongi mo jai mriu la thai ni ko jai mriu ngi mansing hapan clear yang ya ka kitab ber mensyukran no nama video ben sotu ban tip syai ba hakikat islah ke basyahi ka white paper ka don hi ba ka jai mriu ko jongi kawan men slow bat ka re India lingba ka instrument of accession ya kata ka belajar accept the governor of India how ka khanyo trik u September ka kandai spa sopukra jang tu la kan syai ba ka jing penyasno jo kini ki asan kali kini ki hima mo bat ka ni ka ri bergentup ya ka ri jongi bat ka ri India kalau lingba ki agreement ba kan respect ya ki jing dawa ka jongi bat kan ailat yang ngi banyada hi kum ke jaben rio jeng ngi scam malada ka lada ka Sorkar India kam skap ani ka por mentang hi bejat ngi ngim deban klet yak sekolah ka ba ngilai assign ngilai ya dak dan kata kajing ya setuju mot Sorkar India hai tiki por nama beliau lada kam pedang ya gini kijing dawa ka jongi menta kalau ka yuraj yak itu ki nongelam ki jongi hai tiki por bamswa bawan banyasno lang apoka Sorkar India dari kata kajing dakano kalenti pat ni ya kuma piong bangin clear biang kitab le dakano kalenti pat in pha ek dak kitab cha Sorkar India di kalong hi lada menta kam snap ngim man sing hablit yang so pai ba ban slutu pai ba ya ka ki jong kam ban itho bandan ke jingya dai Ktien ke jongi lingba ka Constitution of India kata ngin perstu so pai ba padang ada ban perstu pai ba ya kata ya bangin sarai pat ya kita ki sinjam ki benshim ke khamlong agresif no benshong no mo percaya ka Sorkar Sorkar India namar beliau ladang kalenti bajajai kamplila dengan mansing haplong dak we kalenti pa ke ban peslo Sorkar India mala bun tli kisnam ya ka India la sinchar de kiniki national party banong no paraga jilla ga jongiru bun si ni ki national party teminta namar bangi don ka BJP yang ni central wat hang te post ke jongiru ka BJP ga don benta hatu shaki pat da kai ka ba finle ban pen snow yaki ti kawai ka ba ke bangi don kam man le kalong ba ho lingba ki political party ru ngi don kam hi banya lang ta ke lenti ban sutu eki makin keren lam mo henry kawai ka ba ngamla man sutu menta ya ka Sorkar India niong ba kadang kawai ka foreign language ka Ktien ni bali mo how ka kanai spa kanai pua lai itu ya ka Ktien language bangi tepat ki scholar na kita ki sekolah na kita ki real pokok jaga to language ki duna ba banyak compare baka Khasi language jadi itahi ka ba ni na ka post ko na hapnya kremen bibit makum bakalong manta aga jing sisa war Ktien bodur la itu akhirin bakra te beli Ktien Khasi jing hadu manta te kadang kata ka jing le siliang komda ono mo ka jing le Ktien bangi juya kren ba jing le maina ya la ki khon ngai
Tela ka sarkar India kamburam tengah trai ngi mujai mriru ni mansing hap ya dikui papi lenti Ladon ki bakaran jamdau ki boong balada ya teli ukun nyo trep ka perthei kalawai reha kane ka sngi ka jai penreh nyo trep ka thau history baha ka jing ya teli ukun nyo trep nin pedrung ya ka ten kasi ha ka chedul ngam dan sho kano ka jing artatin habakum kane ka sngi ka bamta menta la ka Sorkar India ka sngap ne kam sngap la unaranda Modi upediang ne kam pediang la ka Home Ministry ka pediang ne pediang ka khubor ka basai ka belat phai sa ka bri ne otrep kalong ba ka jat pediru ka jongi ka ya teli ka wai kata ka ne ka bodan kam tom bat lata kata kam dai ka jingjob kanopat ka dai ka jingjob bat habangi ya teli ngam artatin ARM ba ka wai ka sngi ka Ktien nong mai nong pa ka jongi ka Ktien Khasi ka jongi kan rung bek sak ha ka kenet ba fra ba dei hangta ba kari bat ka jai mre ka jongi kan em kan yang rasong bat karang ba juan ngai khublei ya baro an ru phongot ki MLA ki bolalek ha ka assembly ki bola ha ka sengi assembly jong ka tu ka dorbar thaan ki bolalek ki bala rai rangba ban pas ya ka resolution ka bala pene dau bat ka bala pene ngiu ya kari bat ka jet mru ka jongi hakasen ka banukong ngalap bukhasi jongi unterwa daladi banwannya sno hakano kano karali mensuang ihap penpena mensuang ihap khot harai menta nganon kwa banjer kerteng hanrai kibobun kibamar sentip baka KS kanwan po dali daladi kiwan kelut mensim banwan nesnok tilang kata kalau dia lupa ke jingjob ke jai penru ke jongi kalau don hok banyo berpenrung ya Ktien Khasi ya kena ke bapra bangingat scam bakari India kan respect kari India kan buram ya kata kentang ya wai ngasyakwa berpenken mau ya kari India tangkum ni nalai teli ki Ktien ki belarung hak kernet ke bapra nadong sethi lami ngi ke Ktien Asam ke belayok nadu besnang ke Ktien Manipuri karung naoblei kirangba Manipur kiwan bansha tangan hang teipo Indiang git kisongjil khat sau khat san singi ko Sorkar India pikwa bayaka second edition jongkata kan repeat hakajat nru Khasi kabar ke Ktien Bodo karung hak kenit ke bapra nakadau jong kiseng leno hato pikwa bakani ke jing kelut ke jong pi kan pin ibiang ya kiseng leno ni pijit ban buram ya ke assembly ke bada ke lendi ke pas da ke resolution kata ka dei ke rai ke jong pi ke jait beru ke jongi kelalong ke balakre banjit ya kitu ke arteli lenti Hadien ke jingira plakat ke jinge perta slogan badru ke jing ruai ya ka jingruai rikasi kila don ke jingpen sngoi ke sur jong kata ke jingdawa ban penrung ya ka Ktien Khasi pok ke kernet ke bapra gila don du ke kata ke press briefing hene ke singi ya ke ba kila nakaliang kinong ilam jong ke Khasi Auto Society kila pen sngo sya ke Sorkar India ya ke sur ke jongka bar kumnur ke ba lingba ke Khasi Auto Society kala le ik ban pen khlan ya ke ni Ktien Khasi hakiba bon kiliang gila yo ya ban yo ya keren bat kinong ilam jong kiseng san perthai kibelawan mansnok ti kini ke jaka kinong ilam seng balang kibela pensngo la ke jong kania ke jongki ho ki don ru kiba pensngo ke jing bitar ke jongki ba kiba ong ru ba kanjin lada ke Sorkar India kam pentre kam hakni kinti menta kan don kam hi ban yet kibe kilat kilinti kumno pat ban penurlong ya kini ke jing dawa namar kiba bon ki khep menchua lala ban penurlong ita gi jingdawa khamtame bakhani kinti minta iwan hagdu angni po jantar mantar ya ka ba kadon ya kata ka jing persang ga jongki ban pensngo ya kani ga jingdawa ga jongki ngange ba nangni na jantar mantar ka jingdawa ya ban penrong ya Ktien Khasi ha ka kernet ka bapra kan don yu so ga jongka ba nginge ba hindiat singi ya ka ban sawan nakaliang makila poiru na kinong mi khmat na kiyeng dorbar thawan kentobru kidondu kinong mi khmat na ka Khasi Autonomous District Council kumangala ban ngan ban biang du kinong ilam sing balang kiru paj ba kisamla puli ki bedang ni pot nong ba dali atai kani kala biang ya ka ba kani ka sur kan poi sya ka Sorkar India bar kumjuru bangidon ka Sorkar jela
kabadai pat kabenta ka jong ka ban budien bat ban pin snow ya ke kasur kabalami nang ni na jantar mantar nagamenta ban penrung ya kini Ktien Khasi ke jongi hapo ka kernit ka bapra jong kariti senchar jong kari India